Kepriang soba piki parlo ke bicungo tanar ban page ya ka video ha kane ka channel. Ha kane ka video mata ka sengi ni page kumno ka bor jung ka jinglong discipline jungi kayala mengi sha ka jingjob. Bat barok nangi ha ka jingim ni kwa bet ban poi sha ka thong. Bat bun kibriu ki ju page motivational video janman la ka sengi Henry Kim Shem la kala perkini ebet haju. Henry hato pitip babalai kalong kumne namar haka jingim pan poi syakathong umdai bangi page motivational video Henry tat enda ngilas ngau thu ya ka bor jong ka jinglong discipline Henry lada pikwa par ngau thu syapang kane phila ban page kane ka video hadu bakut parangit scam pakane ka video kan sayarap ya ka jingim jong phi badla ong ba haka wei ka shinong hanong kendong lasa uwei ukhana uba kerteng uba na uba don ka jing angnot par ka jing thrang pasisin kasngi unsapoi sha ka thong jong ka jing job lane kata ka big dream patman la kasngi uju page motivational video uju pule ki kot ki bayarap ya ka jing mut jing perkhat jung u pat uju ngapru ya ka jing kren jung ki breu ki bala poi sha ka thong lane kita ki successful people put uju ong ru ya de palai shai kasngi ngan krek kot no kumban ru kan ta ai palai shai kasngi ngan kalano ka jing im jonga patang na kane ka jing perkhat kala penlong ya u pu un sngo kumen pat kane ka jing sngo kumen kam shem na ne slam na martang hadin kato kat ne sngi langop beng hakiju ki jinglong ka jinglong jaitu ka jing bu teng pat ka jing ai dau Henry ubana uyai persang labun bun sen pat uju kulan ro labun bun sen kumta kane kala penlong ya ubana pa un sngo dom Henry hakawai kasngi ulaya kendo ya ubak deng pat ubak deng ulong ubreu ubasmat man la kasngi uki dang step pot ubot ka rutin pot upule kot hakapor ka babiang pot u improve yala de man la kasngi pot kumta ubat na takador ka bakendit wala kali ubat deng phile kumno pa phila ban long motivate pa phila ban le ya ka ju ka kam man la kasngi pot ubat deng takador kmat ka bapu samrki wala ong ngam shem la shania haka motivation Henry ngashania haka jinglong discipline pat kumta ubak na ula kendet bodla ong hato ka motivation kam dai se kata kalenti sya ka thong jong ka jingjob bod ubak deng ula syukar nga bodla ong la shaiman step wan bat nga harudwa ngadon aa ban pen I ya phi pat kumta kumla shaiman step ubak na ula lej bat ubak deng hakata karudwa pat hakata karudwa adon uwe unong tong dokha pat lengba ki khmat jong uta unong tong dokha kila ban yo I ba ula penlut ya kapor jong u lapun bun snam ha ka kam tong dokha bat ubak deng ula ong yo uta unong tong dokha pa I long ba phinia thu biang ka to ka khana ka ba phi ya thu yanga chapang ka discipline bat uta unong tong dokha takadur ka ba phu samrki ula pe yo bana bodla ong bana phiu em ya kane kawa ngawan hangne man kasngi wala ka de ka por kriat ka por slap lane ha ka por shit sngi ngabret ka jar hapo ka pat nga ap pat nga persang ban kem dokha pat don ki por ki banga ngayo sibun pat don ki por ki banga yo kendiat pat don ru ka por ka bangam shem la yo ai rengam sange ngaju yai wan bet man la kasngi hato pitip pabalai ngale kumne bot ubana ula ngap sipang bodla ong namar ba pisngau tnar ban kem dokha Henry uta unong tong dokha ula syurki bodla ong em khun kam shem la dei kumta jin lada ngawan tang lada ngasno tanat kam shem lawan man la kasngi palada ngawan tang hakapor shai sngi kaying kasem jonga kan shong shatngan pat ngam shem la ap pan motivate Henry ngangej haka jinglong discipline pat kumta ubana ula ngap ha pat uta unong tong dokha ula peteng biang pat ula ong ka motivation kalong kum uleli uba ajing shai pengsi klip mat Henry ka discipline kalong kum kading ka ba ajing shai man la kasngi pat uta unong tong dokha ula peteng biang pat ula kadau kita kisit ki badan harudwa pat ula kali ya uba na hato phile yo sngo na em ya ka khana shapang kisit pat uba na ula ong em ngampat shem la yo sngo shapang kata ka khana bat kumta unong tong dokha ula peteng bat ula ong ladon uwe unong rap ubat thung ya kisem bai sej pat man kasngi u ai jing shai pat usumar ya uta usem bai sej Henry shisnem kalalej Henry uta usij shem lami pat kumta gibru kilas dang ban ben bat khi ya u pat kila ong ya u pa uspen lut kai ya kapor Henry uta unong rap shem la ngap ya ki huyai ai pat uyai sumar ya uta usij Henry hadin arsnem laisnem sosnem ru ulong bet kumju shem lami ai Henry uta unong rap shem la tu jing kermen uyai ai pat uyai sumar Henry hakasnem kabasan ulami sheluj patang hadin ru banai ula jrong kumba khandai phot ai pat uta unong tong dokha ula kli yo bana hato pitip balai
pod ubak na ula ong namar hakito kisau snem une usit udang yale ban he ban san ha kithet bot uta unong tong dok khau la ong hooj kadai kata namar hakito kisau snem une usit udang pen kre yakithet ki baklan jong u Padjen nada uto unong rap ula duk jingkermen pod ula sange ban ai persumare uto usit syam lala ban yoi ya ke jing he jing san jong uni usit tang hapo nru penai pod kumta uta unong ton dok kha ula yai ban piang ta ka baong ka disiplin kalong thek kumne hakabani kong syam la yoi yo uso hendai lada ngiyai ne ngiyai tresitom pod ngiyai sha sisen kasni insapoi be sha ka thong jong ka jing job Pod kumta kane ka jing hikai jong une unong tong dok kha kalarung ha ka jing mut jing perkhat jong ubana pod kumta ubana ula snothu bahakine kisngi uju shania haki motivation pod ukwa wan poi shaka thong jong ka jing job tang haki khindir sngi pod kumta menta ubana ula snothu bakarlenti shaka jing job dei ka jing long discipline jong u pod nadu kane ka sngi ubana ula raikut pun kala ka bomod no dakaba hajaka pa un abe ka motivation unshna no da ka rutin pod haki sngi ki ba usno thaj uyale ban pule kot pod watla haki sngi ka ba usno thaj uyale ban exercise pod watla usyo samthia hendrai uyale ban kidang step pod kumta kisngi kiraya haki tayo pod kitayo haki benai haki snem pod kumta suki ubana ula kalalong kum wei ubru ubaki breu ki buram bhaya u hapo ka shinong jong u pod haba ki breu ki kali ya ubana pa kumno fi poi shaka thong ubana ula syurki baruong ka motivation kam syam la yarap ya phi ba phin poi shaka thong hendrai ka jinglong discipline jong phi ka dei kata ka lenti shaka thong jong ka jing job Palada phila banle ka kam ka barit ka wei hadin ka wei man la kasni shisin kasni phin sa poi be shaka thong jong ka jing job namar ban poi shaka jing job omdei bangile kano ka kam ka bahe tang shisin hendrai ka dei kano ka kam ka bangi jule man la kasni parla ka long ka barit hendrai ka long pat ka badei bat kumta ngimdei ban ap ya ka por ka babiang hendrai ngidei ban sedang menta hendrai ngidei pat ban long discipline balada ngila ban long discipline ngin sayo ya kala wei ka ba pernai te paralok kane ka khana ka hikayangi ba ka discipline ka yalam yangi sha ka lenti jong ka jing job namar ka discipline ka dei ka ta ka ka bengi yele mana kasni wala ka dei ka barit ne wala ka met jongi kasnu thaj hendring yale panpoi sha ka thong jong ka jing job te paralok lada pisngau ba kane ka khana ka ai jing hikaya phi par ka yarap ya ka jing mut jing perkhat jong phi war klet ban subscribe ya kane ka channel pa phila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi par kum juru kum gadak pan support ya kane ka channel khublei shibon